Ka Dorbar Raid Nongpoh kaba hap hapoh ka Hima Khatar Lyngdoh Nongpoh Sirdarship Elaka sa shisien ka la pynkhreh pynkhrum biang ïa ka ïing sad, u dieng sad jong ka raid na ka bynta ban pynlong biang ïa ka tamasa Shad Sajer jong ka raid, ha kaba ha kane ka sngi ka la pynbna paidbah ba ka Dorbar Raid Nongpoh kan pynlong biang ïa ka tamasa Shad Sajer kumba ju pynlong man la u snem ha u lum Wyrtoh uba don hapoh u pud u sam jong ka Raid Nongpoh. U Bah Linus Lyngdoh, u Lyngdoh ka Raid Nongpoh, haba kren sha ki nongthoh khubor, u la ïathuh ba ka Raid Nongpoh kan pynlong biang ïa katei ka tamasa Shad Sajer ha ka 29 tarik u Lber ha u lum Wyrtoh, bad u la pynpaw ruh ba ka jingthmu jong ka Raid Nongpoh ban pynlong ïa katei ka tamasa Shad Sajer ka long ban nang pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong ka raid kumba la buh naduh ki mynbarim ba jah. Bad ha kajuh ka por, ka jingpynlong ïa katei ka Shad Sajer ka dei ban pyni sha ki paidbah ïa ka jingriewspah jong ka Raid Nongpoh halor ka jingdon ki riam tynrai bad kumjuh ruh ka shad tynrai. U Bah Lyngdoh ka raid u la ïathuh ruh ba ha katei ka sngi kin don ruh ki jingtem tynrai da ki raid bapher bapher, ha kaba yn sa pyni ruh ïa ka jingshad tynrai, bad nalor ka jingshad jingtem tynrai kin don ruh ki jingïalehkai tynrai kiba kynthup ïa ka jingïatan tyllai, ka jingïakop kiew siej bad ki stall kiban lah ban ïoh ïa ka jingbam tynrai. La pyntip ruh ha katei ka tamasa ba yn wan ban ïasakhi lang da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong kum u kongsan, bad u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem kum u Symbud kongsan. Ha kane ka por, na ka liang jong ka Raid Nongpoh, ngi ïa don mynta halor jong une u lum Wyrtoh, namar ka jingpynkhreh pynkhrum ïa ka Shad Sajer kaban long ha ka 29 tarik bnai March 2025. Te ka jingthmu ka jong ngi ban pynlong ïa kane Shad Sajer ka long na ka bynta ban pynneh pynsah, ban pyni ïa ka jingriewspah ha ka riam tynrai, ha ka shad tynrai, khamtam ban pynneh ïa ka culture bad ka riti dustur ïa kaba la sdang la seng da u mynbarim ha ki por kiba mynshuwa. Te ngi na ka liang ka Raid Nongpoh, sa shisien pat ha une u snem ruh ngi khot sngewbha biang ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka Raid Nongpoh bad kumjuh kiba nabar jong ka raid ruh, ba phin ïa wan ha katei ka sngi ban pynshit pynshngaiñ ïa ngi, khamtam ban kyrshan ïa ka raid ka jong ngi, kaba na ka bynta kane ka program, kaba dei ka jingshad tynrai. Te ha kane ka por sa shisien pat nga pynpaw ba ha katei ka sngi yn don chief guest, un long u Deputy Chief Minister Sir Prestone Tynsong, bad kumjuh ruh i Bah Mayralborn Syiem kum u Symbud kongsan, MLA jong ka Nongpoh Constituency. Te sa shisien pat da kane la ïawer paidbah ïa phi baroh ha katei ka sngi, kumjuh ruh kan don ki stall na ka bynta ka jingbam ki paidbah, stall kiban don ki jingbam tynrai na ka bynta u paidbah ba bun un poi katei ka sngi. Kumjuh ha katei ka sngi kin don ruh kiwei ki raid kiba ngi ju khot sngewbha man la u snem, kum ka Raid Nongphrah, Raid Nonglyngdoh, Raid Songkhwai, Raid Nongpharai, Raid Nongkylla Byrni, ban sakhi bad kumjuh ban pynshngaiñ lang na ka bynta ka raid jong ngi ha katei ka sngi. Te na ka liang jong ka raid, ki kali ki motor na ka bynta kito ki paidbah kiba shem jingeh ban wan shane u lum, kiban wan shaw na thi na Ladthadlaboh Pampsyiem, wan poi phi shane sha ka jaka ban shad sajer.